Ale ngin peit ïa ka jinglehkai ba mynnin ka miet bad mynta ka step kai hapdeng ka pyrshah ïa ka South Africa ka long kaba ïakhaid kaba ki la ïoh mar la 1 kol. Na ka bynta ka Czechia la thep da u M Sadilek ha ka minit kaba 6. Bad na ka bynta ka South Africa la thep da u Timo Gena ha ka minit kaba 83 lyngba ka penalty. Ka Switzerland ka la ïoh rah ïa ka jingjop lyngba da 4 la 1 kol. Ïa ka kol kaba nyngkong la thep da u Jema Sambi ha ka minit kaba 74. Bad ïa ka kol kaba ar la thep da u R Vargas ha ka minit kaba 84. Bad ïa ka kol kaba lai la thep biang da u Jema Sambi ha ka minit kaba 90. Ïa ka kol kaba saw la thep da u GX Haga ha ka minit kaba 90 plus 7 lyngba ka penalty. Bad ïa ka shi kol jong ka Bosnia la thep da u E Mamic ha ka minit kaba 90 plus 3. Bad ka Bosnia ka ïoh ïa kawei ka red card. Kane ka jingïalehkai. Kawei pat ka jingïalehkai, ka Canada pyrshah ïa ka Qatar. Canada la ka la ïoh 6 kol ha kata ka jingïalehkai. Bad ka Qatar ka khlem shym la ïoh wat tang shi kol ruh. Ïa ka kol kaba nyngkong jong ka Canada la thep da u C Larin ha ka minit kaba 16. Bad u J David u la ïoh ïa ka hat-trick ha kane ka jingïalehkai ha ka minit kaba 29, 45 plus 3, 90 plus 2. Ha ka minit kaba 64 la thep da u N Saliba. Bad ha ka minit kaba 74 ka Canada ka la ïoh da ka own goal ha ka jingbakla thep jong u M Manai ha ka minit kaba 75. Bad ka Qatar ka ïoh ha kata ka jingïalehkai ka ïoh artylli ka red card. Bad sa kawei pat ka jingïalehkai ka Mexico pyrshah ïa ka South Korea. Ka Mexico ka la ïoh, ka la lah ban pynliem ïa ka South Korea lyngba da 1 la 0 lyngba da ka kol na u El Ramo ha ka minit kaba 50. Bad ale ngin ïa peit ïa ki program jingïalehkai kiba dei kiba la shibit shiteng synñia bad lashai mynstep. Shibit ha ka shiteng synñia ka jingïalehkai ka USA pyrshah ïa Australia ha ka por 12 shiteng. Scotland pyrshah ïa ka Morocco ha ka por 3 shiteng. Ka Brazil pyrshah ïa ka Haiti ha ka por 6 baje. Bad ngin ïa peit ïa ka Brazil ka lah ne em ban pynliem ïa ka Haiti lashai mynstep. Bad ka Turkey pyrshah ïa ka Paraguay ha ka por 8 shiteng mynstep. Kine ki long ki program jingïalehkai.